Shubor nakaslem jong unong san hima. Kadba kinongelam ke Green Tech Foundation kidangdon hapdeng ke jing syaabat ki pulit lala bansakhi ya ke jing wan ban ai jing kershan da kinongelam kah nyautrap Integrated Territorial Organization haringkat ke jing don lang kinongelam ka Voice of the People Party Youth Wing kaba kila yang hakmat ka khardop ka Sardar Police Station Shillong ha ka khandai tarik uyayong arhajar apunriu. Habakren shikila pathai kubor uba don bok dekar u presiden ka hito ula therting ulaong badon kibriu ha ka jalla jongi ki bale politik baki briu na bar ki sayo banshna ya ki hotel ha ka ni ka jaka ka jongi ulaong baka seng kapan pau ya ka jing persha halor ka jing thumu ka sarkar jalla batkan a ya ka jing kershan ya ka GTF ulaong baka jing don chuki hotel ki bahe kampen mento ya ka jalla Namar bayaki lapenya deki nongway barkapisa kabami ru kapoilud syaga jela Asam. Nalor kata uloong ru baki parti riulum kibayadon lang ha ka sorkar kim ken snap bad kumta kipadba kideban kendit no namar bakini kinangtang man penbed ha kapor election. Hito mentagas ni andai trik benai besau arranjar punreu ilawan bu ya kawai kaza City lani kata ka application so menteri ramba halor bangi persya ya ka jing temu dong ka sarkar bansna ya kata ka Taj Hotel ya lani kita di 5-star hotel te apo yang te kat bah dang don hapden ya jing ekhi na kalian juga Green Tech kila ya jikmat tangi na kalian juga hitoru nila bu ya ka petition ka ba nila kren sai ba ya mentah hingin don kam kata ka 5-star hotel hapo Meghalaya balingi habno kran kumta namar ba jingwan jung kini ki 5-star hotel ki badan menta kum ka Marriott di Bantaru company nong lani company ki ya kata ekonomi jong state hendrai kadai man ka jingdu dong balingi ki ngakran kumta lada feedback hadin ruwan kini ki Marriott bat kata ka Vivanta ga ka bajia ya kini ki homestay bat ki guest house la shu mdam shu kita kinong visit bat ko ru nin kran be ko basai jingwan kini ki 5-star hotel kam kanika pisa ka bami kam generate ka revenue kam generate kam revise ra hanya kai ka bajia masum lek bam di ki breu jungi nang ne ka to ko pisa ki transaction no sapo Asam namar ba ka dai ka Asam base tengi ne kaliang ka jungi ngi yang ha ka nong rem bala ka sarkar kam sngap la ka longkuman ya kan ka jing kata wa jungi ban pendam sendan ya kan ta ka jing ai ya ka kan reu pendam akat bas ko we rungi de ban sai ba ka high court ka pengsan bawa melak bencana ini kita di kenja hotel dan kita di resort hapo ka santomitar tengin kalian ko jungi ngin yai penne kan sapoi ru kapuat lada ka sarkar hi kwa company da kabor tengiru ki khon ka bri hinyo trap ba ka sarkar swab kan le kanu ka haban kap na medyap jungi swab kan yo bencana ya kata ka bakin penjat ya kami mariang ko jungi hatu pisim magani ka jing di long kalalong kum ka bank ban sia kata ka pisa mo pisim nan baka di ka jing tumu jong sarkar ban ngin keren pang kata 10 billion mo man ta kum no hawar sa pa bukan kot 10 billion ban ya keren ya kata ka 10 billion ekonomi kala ngin hadian bengi observe hadian bengi research ke ikam kaino bling ong ke ikam kaino nomor ba kan ban biang ngonong ai bina ki hotel ki ba hangni ndai besna ki company ta kasna ka sarkar habakasna ka sarkar ka dina pisa ba tenri ka ai wai pat shaki breu ki banabar yikin ne lokal pimot patai kani kata kini ki jongi kim don mau kata ka bor kata ka jingdon kata ka bisa kata ki technician teknika ki don tenri kim kwa namar ki tip sai ba kani ka khandau ka siap kadai ka jongki ki tip kham baha bangim dei ban penjat jala ku kemi tenri breu banabar uslur uyo mensin ban wan seni ban thawi kini hotel namar ba don ki do lap hapedeng jong ka jaj ban riu ni tip sai hiru ba kum kinu kita ki jaj breu tengi kentu ya kiru batang nak benta bar pipin ya kios pa ba pin ya kiu ya lade hendrei piklet pat ya ka khandau ko siap kane ka long ka bama tengi habi kran ba ya kata ka 10 billion ekonomi kalau along dalam dat namar kumbang akran mendeng oi pi kapisa tada ngilet rung ya kita ki hotel ni siu ni di bam ni di hang to hendela adep siu kate kapisa kaman kam relate hang de ka ekonomi jong ne hendrei ka relate man ja ka ekonomi jong ki sa ka wei ka jela Kacai beri jungi keempat sung thu ya kata kajing kodo jang kami mariang. Kawai kala bandai ya kata le se ya oba arki dang kumba pitip hi ka jai bendri nyo trap ba kisai kita nakapor ba
ki depend lani ki shani ha kita ki pressure group lani kita ki seng tremon subha te ban ong ba kaduna ka jingmi namar yo hangtang ong yo kim sung thot namar ba sin bla ong ba ban bil yang ne ban construct ya kata ka 5-star hotel ki pendi ban yo kam yo jam henry ni kwa ban pensai supaya ba ka jing wan ra ya gini kita ki hotel ki boker kam yo nong re ru namar wat ka kam ka jam ru ye kini ki ba nadu ki HR ki manager ndai le ki kisi wat ban pendung kam ru ki kontrak hi ki dei ki banabat tapi let payment taru kanong do te khasi uban pendung kam dai aba kila long eligible ru dan re ka sarkar ka kuman ka ai be kita ki company ki nabar ban ya te ni kentu yo khantam ye kini ki babu homestay ki badan ye ke guest house Yami sekmat namar kani kam kata tang ya kami mariang andre ka kata nu ya ka jakpo ko jong pise ba hakatu ki thiru ka bangi thong ila karen be ka basai ba aila sai ka te ka dong ka than jong ka dong ri bhoi kam tam ko umbir ba kan kiu swa haba menta ki dang sedang ban kiu kini ki lokal balai ba ki kwa ban bu dapat kanuk sa ka ka bajian nandu ko wan kini artli kita ki 5-star hotel kai ka bajia ya kita ki homestay lane kita ki guest house kam dan kam tan ba mention bi tip kam ba karena kalian ko jungi kuntu ba mi sekmat labe pinkran mental no pinkran ndala yang lagi kita hotel bakar hakata kasni kan poi ka jingma ba pindu semen ni kendo besya hatu kai fiton menong pada nomor bangi bang yang mi tek ni kidon kita kiseng san perthei ki baju kiseng rulum ki menyada nam ta ka nam ta ka cek menriu jong nam ta kendo ko siap jong ka jelaan dei sem lami hang ni kidon kita kiseng rulum ki bayasno lang ba ka sarkar ngam i bandan ka we ban tren kai ba fiton menong halo kan habi dei bat kiti ki badan kita ki parti rulum ki badan haka sarkar klek haulang no kene ka sarkar sendok ngin dia keren shu yuk no nambar nakapor hi kini hi parti kimda kinsnap bat kimda kwa hiru bat mix mat riki klet bat bo pat ba ula jiet ki bakin lek dia keren na benta ka daw ba bat ka hok jong pat ba te kumi kini ki jat politician ngide ban ya pet bah ngide ban ya pet ngor bat kala dei hi kopor yu pat ba ban kendit no ban suthu ba kini ki wan man pembe tang sisen sansnen bat kiklat bat ya gari ba kajat benriu bat kim kloi hiru ban mi kumba kila keren haga por bagi ya la election